Good morning. Saya sin pat hakan ni step ni dap de jing sngongu bat ni ai ngo U Blei ya kabangi yo ban ni shakri biang yo saya sin pat ling ba kan ni ka YouTube channel ke jongi ngap diang sno bha ya pi ki khon khanna ki khon hap ki beret kan thai bat shinrang nang taru ya ki khon samla le se ki bedan lang hakan ni ka por ban ya pet ya kan ni ka jing shakri ki jongi kan ni ka por ban ni shim ban talang bat ya piru imei ipa ki mi e ki pa e de ngap diang sno bha bat nga khot ki philang ba ro saya sin ya kabangi ni yo ban ni shim talang hakan ni ka jing shakri ka jongi hakan ni ka jingiaseng jong kan ni ka step menta tingi dap ro ka jing sngongu shisha ban ai ngu yu try ka ba udang plie bang ngi ni ka lat sa sien hapdeng kum ni ka perthai ka bangi im ka bangi yat kum ni menta hanrei pat ngi ai ngu yu blei ya ka ba udang pelat yangi udang pen im yangi udang ai yangi ka ni ka jing im ka ba kum ni ngi nang long kum ni ka bangi long te tang namar ka jing iet pat ka jing ai ai ka jing u te shwa bangi ni ya chakma tung ni le lang hu blei ka jing duai ko pa jing bha banang ni ai ngu e me ko try na mar ka jing e ka jing snai ka jong me ka jing dan deng kat ka jong me ka ba mem ju e no ai ngi ko try be na man ki khlip mat bat hadu ka ni ka por ko try ya ka bangi dang yo ko ni ko try kum ki khon khanna ko try man wan ka we ka sunday sha ka we ka sunday ya ka bangi ni yo ban shakri lang e me ko pa ling ba ka ni ka YouTube channel ka jong ni ko try be ni ai ngu e me ko try ka ba me pli ngi ka lat na ka we ka snish ka we pat ko try be wala ka de kum ha ka ni ka ru kom ko try ni duai ko pa ka ni ka por ka jin snai ka jong me ka ba me num e no e ngi we pi we ko try kham tam ka ni ka jing shakri ka jong ni ka ni ka step kan da long ko try ka ba pyang hun na khamat ka khet ka jing snai ka jong me ko try bat to ko khulam ko pa ya baro ki no shim banta ko try be ki khon khana ki khon happeret ko try be bat kham tam e try kan da long ka jing kur khu ko try na ka banta jong ni baro ki ba ya shim banta lang ni ka jing shakri bat ding lang baro ko try be pet ling ba ka ni ka channel ko try snow ko try ki jing kur pa jing ki beret na mar ki ni baro ngi pan ka teng du se Presbyterian tam amen Tiha kani ka porpan ngin yo ya ka Bible reading na emissions cam melem pedak. Blei pi bara shwa bangin le cho blei ki jingwai dong in snap na ka jingpule ya Ktien ki jongu. Kisam kandai puai ka baning kam ba ar balai. Uta ba shang ha ka jakka bari jong uba kle tam e unya ene hapo ka jingka jong uba don bor baro. Ngan ong shupang utrai ulang ka jakari jonga bat ka kut jonga. Blei jonga ha uba ngasanya na ba un pelai eme na ka shang khoya jong unong riam bat na ka jingiap klam ba pensnia. Dong ini dai. Ko ba jingi ba neng indam ka jing smongo eme ba mela rira smaringi na kane ka jing pang bat ka jing snio jong kane ko percay. Dan dekat ini wei pe wei yalam berkerku me atrai ya ka jing shakri ka jongi dan dekat ki por bara aku teng jisu pan amen. Ta ko blei shibun ya emissions cam melem pada ya ka jinglong la kloi ka jong pi ban tre ban shim ban ta ha ka ni ka por ya ka ban pen sngo hangi ka jingpule na ka Ktien ka jong blei bat ban ya lam ngi ha ka jingwai ti ha ka ni ka por pat ngan khot ya ki khon khana ka jongi ka ta ya ikami dian tha bat e Rebecca lingdo ben ai hangi ya ka jingrwai ka bakar pang ka jong ki There is peace in Christ when we learn of Him. Feel the love He felt for us when He bore our sins. Listen
The kublai shibon sa sisin pa dia pi ikami diantha bat I Rebecca lingdo ke jingwai ke long ke besngau tenat bat nga ai kublai pi ba pi la Iaroh bah nga nget scam ba ya pi ru baro ke be pet ling ba ni ke channel pi la shashkor bah bat ke don ru ke message ngila bandong mo ke don ke kubor ling ba ke tu ke jing Talk ni ke porpat ngin yo ya ka choreography na Inabelin but Steflin Mauri Kublai shibun ya pi Inabelin but Steflin Mauri ya ka jinglong lakloi ka jong pi but kamtam me ka jing shat ka long ka be internet ado kata shisha nga shufon ya ki nga la shupa ya ki la shele hin adong shadong but nga pila pen I shisha ba pila ya tre shitom pila ya practice ba nga la banong kublai shibun ya ka jing kit kya ka jong pi te U Blei unang kerku ba unang yalam ba unang aibor ya pi
Ti hakani ka porpat ngila poi syakawai ka benta ka tapat ka long ba ngin yo kya ka jingkran ma tinga khot ki pisa sien ki kon hap ki berit mangin shash kor ngin pelet jimut ba ma hakani ka step baya ngin ai ka jingkran ni ka jingiathuhkhana hakani ka por ka dei ka bangila etip ha ka bangila juya yo sngo ba na ka por syakapor tinga kwa bangin pen kan mau ngin puson biang ayu ka ktien ka jong U Blei ka don pan kren yang ni kum ki khon hap kum ki khon khana bat ki khon samla hakani ka step ti hakani ka porpat ngila poi syakawai ka benta kata kalong bangin ni shashkor ayu ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren yang ni hakani ka step tinga kwa ai pi ki hap ki bret pin ni shongkhop pin ni shashkor bha ayu ka ti ka ktien ka jong U Blei ka don ban pin kan mau yang ni hakani ka por ma ti ka jingkran ka jongar ukam de jong kalong ka ba lingkon bat kadai ka jingkran ka jongar kadai ka ba piru pi te bha pi kan mau bha tinga syukwa aban pin kan mau ya pi hakani ka step tinang ta hakani ka poru pi si yang amo man banga yang keren hang ni ngasi yang bon sin ngasi yang me marwai dai ti hakani ka step padam ngakwa bangan don parlok kan ngakwa bangan don parlok tina ta ka daw ngale kum no ngala khot no ya arngot ki parlok banja don nang ban nga kani ka step ma tinga kwa aban pini thu ipi te ki parlok ki jonga arngot iwe idi ba hep but iwe idi ding ding ma tukan khot ya iba hep ba hep ali kan Hai, hello. Kumno bilang bara hello. Te hai ba hep te ini di ba hep ma ini di ba hep parlok sungi bandan ha kani ka step ibanya dan lang ban nga kani ka step ma te nanta ngadon sa iwe pat itai parlok ngan khot ya i deng deng ma deng deng ali kan Hai, hello. Kumno bilang habarit. hai deng deng ta ini deng deng ma ini deng deng bat itai dei i ba hep ma ibanya dan lang bat ngi ha kani ka step kan Deng deng. Kumno bilang aslam ji isu ya pi. Ni pi rupa biga. Menta percaya corona kumni te. Hapsyang betayi ngam. Tien yami sana. kadai kan kata ti iba hep ile yu hayang man kasni Ngames. Ngatemes ngasusyang ngasule assignment. Lati bi mes ngate susyang bi kum tu. oh pi kam tri kam dah Teri mes kendiat tang ba. Tan angkum nak mes susyang hi to biang hi mes. toh iding ding pat ile yu Ngati mes bona fi mes tang ba. Nasi kamle ba ka. Cooking fi mes. cooking Hoi mes. fi shat yu Shaw momo pizza. Ki ani bun mak mes. ni kata tes ngobang deh tak beli film juan ra lang yang Ani mes taman mi ni yang atin sama mami dia. oh toh kata next time the fish shat hot ngan sawan manga Mata mes to wan mami saman kenang. toh kan toh kani ka step toh ngenya penjerjar no toh sngap hai sngap ba hep shong hop iding ding do shong hop ti ya piru barokai ki hab berit ngine shong hop ngine sngap ma hakani ka step ka don yu ban kran ka ktien ka jong U Blei ban pen kan mau yang ni dia hakani ka por ngane tu khana ya pi mdi tu khana ngapen kan mau pi atip hai kata de shapang jong U Blei ba he ba bat we u khana u berit to ong yang ba hep manuta Mes pikir nga. oh ba hep Mes di tharai khana sapang u dibet bat u dinial tharai mes. Biet. I khana sapang jong dibet bat u kuliat. jong U David bat u Daniel ni tiba hep kran keluar mo ding ding Hajing mes ni. habang ong U Blei ba he ba di manuta du ding ding Dividen kuliah. ta kan U Blei ba he tu di u golayat bat u kena u ba khamret u di manu u David ni ne ta tinga kwa ba ngin ya keren ngin ya pen kan mau pen kan mau kan diat ikata ka jinghiathuhkhana mo shapang jong U David Hoi. bat u David bat u golayat ma dia lani i bahap ne ikwa ban yathuhkhana ma i ngi hakane ka step Mes piang menyentuh khana mga mes. te piang pilatip em shapang jong U David bat u golayat Ani itip ba mes ni itip pi mes sapang kitu te itip ba pi mes. te yathu na ma pi kan yang ne ka step shapang jong U David bat u golayat
Tamis ta. Ti sisin la dan na kway katma. Bayale ki Palestia bat ki Israel. Kini ki Palestia ki lale taf batamis. Namar ki don tu guliat baong pimne mes. Ani bahaya pamis. Hoi ken bahaya bah. Kecing jerong kanu kum tu mes tong semes tang mes ngala. Klet mes tong semes. Ka jingjurong karen yeng tang karen yeng ru dan hadok anu riu pro shitada kat kum ka Ktien ka jong Blei ka yathu ingi kum tama ya sko kata Ni sumari mes. balong hoot upong ye kani ka jing dak khlie kani ka khlie ka jing dak khlie upong da kata karnong din em dei upong da karnong nang ta bat kini ki jan upong da ki ai kum to ding ding Mes pi taray upong na kita ki janar ni kum nunin mes. So janar upong to ka jan dei ka met ru fishu ini am kum tu ki bale athma din em fishu i am ki bale athma kum no din em kitu ki bale athma kum no fishu i am yaki ti kum ta tu ni ugu layat ru upong boong kata ka jing jrong ka jong u ka rin yang jong u syok la de lupan riu pro shitada nang ta lo ong ba kata ka ka jing khia jong kita kinar ki ba upong ma u ki dan hadu san hajar shekel bat kumjuh ki ni ki kejat ki jong uru la sop da kita kirnong bat uni unar sum pitim na unar sum ru baham mes ngat-ngatip tam ya unar tu basiwa perdata mes nampak ifi mes tau narsum tak daw mes. Pisyo ini apa po ki film thama haki film thama shira am utu unar sum utu bashi ile thama bashi kawong kum tu utu kai lu badan banap na khamut Mes betul badan Avenger ni mes ne kum nu ne mes. ngam tep ru ta badan Avengers te balong kum do te i bahap te shupet bitang kita ai mat thrai to utu unar sum kan utu unar sum udu bajrong sapet ma ki film thama pin sayo i thrai badan ubalong bajrong ba nang ta uba kum no uban nap na khamut uban da kawang uta pandap kawang onda dai ki berbaro ki yap ka baju le akapor le thamama bat ki ong ka jing kya jong uta unar sum jong u badan hadu henriu spa shakal Ani jing imah. Ni jing ma. Hoi nyakan mau kin mes bau kuliat kan bendai mes ki Israel ne kum nu ne kum tu mes. hot ukran benye ki Israel hot dia nang ta ukran benye ki Israel nang ta bendu nang ta ki kum tu bagaimana bendu yaki Blei din em bendu yaki Blei jong ki Israel To deng pi di dipin ngan di kuliat mo. Ni pilih kum tabe. To se di dipin no pi di kuliat nga. Am na biang to di dipin be pi. To. To mangang di kulian. Pi ki Israel. Tu jit pi. Manul menyale Persia yang lada pilaban penyiap yang ngelong ki sekri jong pi. Lendrei ladangan la manga kumta ma pi pinlong ki sakri ki jongi bat pin sakri yangi hot kini di ki Ktien ki ba Ukraine Goliath ma Goliath du bahe ba ya tu kamadan tu potma hapadeng gajing le thma jong nu kum tu ding jong ki Palestia bat manu bat ki Israel bat ki Israel to lo ong ki la yeng pi im po ka thma ki yeng shiliang shani te kini ki Palestia pat kum bo ong ibadeng mana ile amno ki oba hep mana ong kum no ki le tof hana mar belai udan udu ubri ubahe ba ubakam he ba ki baro ubat baklan utadu Goliath te lo ong ba ki so tof ba ken ki le kumta mo namar badan ubri baklan te ki sngo makin job makin ne na takadaw kan udu Goliath usakren yikitu ki Ktien kan ong lada job mga kumno job mga mapigi Israel barakot pin shakri yangi bat pin long ru ki pin yamani ru yangi den em ka basungman em kata ne mes bangi hapan lekat pa ong tu siakin mes hoi mut kumta kan da job ka thama man sha ka long kumta te manu kita ki ba job mut kita ki ba job ki dei ki ban rule lani ki ban senshar ki ban pet ken ma kat ba ong maki step em ki mrau step em long kitu ki ba sharem ken kala ki mrau kan ma den nata ka daw to piken mau ne em de ukpa jong David di mano
Ujese mes, ujese ma ti uni kupa jong David ujese okay udon ye kita ki kun chenrang prangot loong udon ki kun chenrang prangot bat laingot na kini ki kun chenrang kila don lang hakata katma ma ki don lang hakata katma ki ba namar usim yu besen syara tu kapor kom tu Usol mes, usim sol ngitip em usim sol usim beningkong du jong ki Israel mau am ya kata dai dia nang ta lo ong balai ngot na ki kun chendang jong nu jesi ki don lang ka thama hang ta mot ki de ki shipai ma shipai fe sung tho ki ba ye le thama lang hang ta ma dia nang ta David udi kun bakat nu kum tu Mes, udi kun kadu mes, kadu. Udi kun bakat du te namar kata udi kun bakat du mot ubadang kam khana te kum ta David udi tang uai ke ka bau jule man kasni Amasi mes. masih Oh, MPB. Amasi ken. Ablang berat. Ablang berat kan nya tu kapor tema ngitip yu David ude uta shepherd boy ngi shit ong dei em uta unang up lang berat dei tu ushi pet iki ken hon jang ki lang berat ushi le jalam na kawai ke jakash kawai ke jakaban pen bam plang ki ma denang ta lo ong kum ta ba hak ta kapor uni ukpa ken ti ukwa kan ban pet gitu ki kun lai ngot namar ki don be sha feel ki don be stu sha kamadan ne thama ne em tu ukwa akan ban tip ki shat ki klan ne em de ne namar aslam le se kam kan du shi ki oi Kumno tu kupa mes. Ula temen mes. ula temen ni oi Kumno kwa pet kum ta tem long fi mes. mde ba kwa pet u jesse tasngap ke nganya thu manga Oh, sorry mes, sorry. tasngap tu uni jesse ukwa akan ban tip tenata kada upha ya uni ukun jong u kan u David ban let wang kum nu David baun let jingo ya u ya kini ki men ki jong u kan baro lai ngot ban let lem no ban ni ra jingbam ban ni ai ti ki jingbam kumjuh ro ban ni pet ki ki men baro lai ngot ba ki kot ki khya na em ma ikan mau em ya kata Hot mes hot, ni tama. dia nang ta jayu kumbang ngitip andala poy hang ta jayu Ani mes mas ngapet ken mes. Iu tu goliat mes bahe ba. hot uyu iya utau David sorry uni David uyu iya Goliat deh uyu iya Goliat ba uli iu Goliat tak por Mes ngayos ngasayos uben ki Israel bat Ukran ben U Blei jungi U Blei ubaim. hot kadai kata very good shisha hot kata kapor lo ong ba uni Goliat anta kapor udang gieng mau udang iya kabor ke jong Ukran ben kini ki Israel namar kim don menuru ban ong uban wan ban le bersya ban nei na am tenang ta Ukran ben kita ki Blei ki jong Israel ko mangitip ma U Blei jungi uta U Blei ki Israel udi U Blei jungi U Blei ubaim nei na am u yos ngawe kata tenang ta kapor nang ta ngan subatai pi kamlengkot nang ta lo ong kumno uni u David ula let yak mat jong usol kan usol usim sol bat ula ong ye usol kumno bangan let le persya ya u Goliat ngan penyap ya u Goliat dia laong uni usim sol pat aba u iu David bu ula wan kerpat akamat jong u ban ong ba un le persya ya u Goliat usim sol ula ong kumno kumto ya u David Mes ong ba udang samla unumla mes. Bat ula ong mes uni David mes. Uang baya using bat ya udengiem bro. Ula penya bakapor bakimut ban ba mi kilang berat jong ha. Te mes umari mes. Hoot kata kan ka ba u David uong yo kmat usol uong hakapol banganang syarai kilang berat nganang api kilang berat laong kumno ba lawan udengim lawan using baban bam no igini kilang berat Henry u David ula penyap no yaki tinata kadaw kan u David usong yo usol dakat yaki ngala ban penyap yaki salay yaki ni ki Palestia ngala bit ban le persya yaki dai tenang tala ong uni u David uli akumno ula usim sol ula le akumno ula ong yu David ba un pa phong de kita ki jan man pynkhreh pen krum yu de kita ki jan mo de kita ki jan kumban le thma mo la pen phong yu de kita ki jan de kita ki jan de kita ki nar ki bangi ju i kum ki por ba shili le thma mo ba shit phong kum to la pynkhreh pen krum yu David kum ta Henry pat la ong jayu namar ba kakya balat te uni
David ulalat no kita ki jan paro kwa ulalat no kita ki jan paro la tang ban yat ru dei ni kan mau kata tu ulalat no kita ki jan paro bat ulalet bet kum tu sha kata ka madan tama tenang tapat ushim u kum tu ba hem ura tang ka kum tu Mes ura ya dingdu nang ta ula shim sautli ki mau na kwa sau teli ki mau Mes santli ki mau hoi san teli ki mau la tam na kawa nang bat tap ka jingshat mau mes hoi bat ka jingshat mau lani ka jiri hoi tenang ta la ong ba u David andau la pai ha kata ka madan ula pet yu tau Goliath bat uni Goliath ula pet yu u David bu udang long utau badang khna u badang samla ba ulang ru ba babri nang taru ula ong kumno uni u Goliath pet yu David apa u yu ta por ong kumno kum tu Wang ba ngalong ukso ba may wan hanga du dingdu ali mi sanga dengan ai da kadok jong me ya kadok jong me syakisim bat ki marat ke kendau Thomas ngani ngakum David ma hoi me wan sanga da ka wailam bata ka som bata ka sti Henry manganga wan syame aka kerteng fagi pat U Blei ba im jong ki Israel bat me kranben hakani kasngi ngan shoy me bat ngan shim ka kli jong me bat ka met jong me ngan ai syakisim bat ki marat klau khnang ba ka pertekan tip bangi dan ya U Blei ba im hoi kita ki Ktien ki ba Ukraine u Goliath ulas ngau dom mau yu namar beneu ong kum tu lada phila ban penyap yang kin mani maki ki Israelite kin mani ki Philistia kin mani ki Israel dalada job ki Philistia ki Israel pat kin mani ki Philistia din em tu galin yu pat yu David u badalang khna u wan hang ta po ka fit de la de hi kan ban ong u Goliath ba me khen yang u de ngade u so namar bu David ura tang u ding do uklam yu ile si kita ki mau ura on ma utap untuk pok pelajari ni em kan mau me kata te yu ibu ura tang ding do de hang ta kan Goliath uang mengade ukso ba mera tang uta uding do de em te Henry pat uang kumno Goliath ru challenge de em yu David uang kumno ba ya ka do ka jong me ka met ka jong me ngan ai ba ma ki sim ngan ai ba ma ki mera de Henry kumjuh ru David ru ngap u David ka jing shlor ka jong David uang kumno me wanda usum me wanda usum me wanda ka watlam wan ra da ka watlam Henry manga wantang da ka kerteng ka jong utrai U Blei u jongi u ba telo ongum ta jayu u David ru hang tahi u ni u Goliath ru la dom u lai le ben ya shakmat u Goliath ru la le ben ya lang shakmat kum ta la ong ba u ni u Goliath u shim yu tu jing shat ma u shim yu ni u ma we bat u la kawang bat la dei nei kum tu mes baklam di Goliath David mes. Oh, sorry ta. David ula shimi uta umau ber ula kawang itu jingshat mau ula kawang bad dei nei kum tu? Na selang man mes. Oh, David nang ni na selang mat bad uni Goliath jayun ta kapor. Ula kelon krop hamadan. Hore. Layap Goliath tang dai mau. Kani kadai tang dai imau. Kani kadai kata ka ba peladu kata ka bala penting. Ya kita ki pa ki badan lang ta kita ki sipai ki baya dan lang ta ka po shiliang ki sipai Israel, shiliang ki sipai jong Philistia. Ki lapet han ta ka po. Kita lingo shisha. Uli kumno u David ulala ban penkelon kat di Goliath. Hapo madan dei ko mangikan mau mene uang kumno u David mene uang kumno u Goliath uang kumno mama me wanda ka watlam denem Henry manga kumno kumto ba hem manga ngawan da ka kerteng jong U Blei uba im hoot ngawan da ka kerteng ka jong U Blei uba im mes oi kelas penong kumta kumno tiu di pedang kenat mes penyiapkan dia tahu Goliath hadu ndrupro hot kala ban long kumta to ngiken mau na em ka to hot ngiken mau na em ya kanika ngiken mau na em ka to ka ka to ba happy kan mau na em ka gospel jong u Matthias kalenong ka bakat khandai ka dekot ka ba ar pan riu ko ong kumno kumto
For mortals, it is impossible, but for God, all things are possible. Đây nè em kata Gede mas. Jesu ong kumno ka gospel jong Matius kelenong bakat kendai. Arpu hunriu ong kumno. Da kibriu kata kabamla. Henry da U Blei ki e baro kilong kiba la. Namar kata ngilong shisha kita kibala kurku shisha. Namar balai bangidon U Blei jengi U Blei uba im. U Blei uba yo yangi man kasngi. U Blei uba tiplot syapang jengi. But U Blei ru uba jubab. Yaki jingduai ki jengi haba man laki por ngi duai ngi pa shu da ka do not ka ba shisha. They have it lingba kani ka jingiathuhkhana ngakwa tang ka we kalong ba phin pet lani phin puson lani phin don kata ka jinglong kabalong kum U David ngiyo ya U David ba ulong U khana U ba kumno kum to ding deng Mes uba syapting ya U Blei. U David ulong U khana U ba syapting ya U Blei henry amde dang kata ke ka bangiyo iru ladang ipet khamba ngipet bhai ke ka jinglong ka jong U David ngiyo iru ya uni U David ulong U khana U ba smart U ba sting ma kumno ngitip ya kata ba hep nong ap masi. Kanu sin nong ap lang berat. Ini bahap try itu ada try ya umasi bat ya lang berat. Ong ulang berat. Lang berat. Mes lang berat. Ma. Dia la ong hoat ngila ban yu ina kata ne ulang ubas smart ubas sting namar bale bu ude utaw nang lang unang up lang berat nama dangi shimadur menta unang up lang berat lesi uha ban kidang kam step di ne ban yalam ya kilang berat sha ki jaka plang ba jerngam din nakaway ko jaka shakaway ke jaka ni kanang ba kinyo ban bam yiki bam ki jengki nang ta shakilum shakiwa kanang ba kinyo ban takan bandi umma ban bam ki bam nakabanta jong kiniki lang brot Ktien Henry pat ka ibang ong maneng yu David bu ulang ro basmat basting na marnga kumbangan shumedor ladangi perkat kumu David ude nang up lang brot lesi nang syarai lang brot lesi apoy shiki jong lum jong wa lesi ula ban chu shong ngila ula ban chu gon no tiaka ula ban chu shong kai de Henry pat David umlong umta ladangi puli bahaken skap bading ding bat ba heb la that ni yang Emes subanga kana to continue. Ngap mangala jan kut ikendiat ma. Thomas. Mas ngap bala na. Okay, miss. Ladangi pet bahai ni ka jinglong jong U David kan. Ka jinglong ka jong U David, adangi puli bahai ka jingim ka jinglong ka jong U kat kum na ka Ktien ka jong Blei ka ngi smooth ho bo ulang ta U Khynnah U ba pet U ba sumar U ba syarai bahai kilang berat ki jong U. Naman ngi kan mau ne amne yu usim sol. U ong kum no yu usim sol bo penyap no kum to. Upenyap kat yu sing nang ta kat yu dengim habaki mut ban wan ban bam ya kilang brot ki jong ni ne dena kata ngila man sngo tho ru ba ngila man sngo tho ba U David U day uta uba la ba uba pet ba uba la ba ban sumar ban syarai kita kilang brot berkat uba la ba ban pet ru ya kita kilang brot kum kita ki kep babawan ki jingma ne ula ban ne adu kata nang taru lengba kan niru ngila ban yu U David U day uba le sing ngila ban ong uba la ba ban le exercise la ne uba la ba ban train ba ya la jong dei uba la ban le ba exercise but ula ban train ba ya la jong Exercise training? Exercise training mas? Habang ong hang ni exercise but training namar menta ngancu ay nuksa menepikan mau nem U David ula iyeng hang ni dine nang tabat uni bat ugolayat ula iyeng hang ni ugolayat ke jingdrang ke jing ong mene adu kat no Henry pro dine em ke jingdrang ke jing hadu kata U David le si upoi tang upoi tang hasingkai ngathai ngila ban ong de yu golayat nengim tip ni le si upoi tang ngim tip di Henry pat kata ka kapor ka ba U David upen shot katu ka ka jing shot mau deh
upen shat ni katu ka jing shat mau yo I hang ta ba katu ka jing shat mau kalet bit tek hai kum tu Silang mat me. Wat shelang mat jong golaya dene ka driu bet nang ni tek bet nang ni bet na po shelang mat ka jong golaya lese dengi perkat kata ka po la ban long bo David le siapa bo open shot kata ka jing shot mau ka jong la ban light ru dine la ban light ru Henry ngiu I pat hangta ba David uday ubala pynkhreh bahaya la dia lese ubashile exercise ba ubala training bahaya la dia haba open shot iu tu umau ulet bet tek na shelang mat ka jing bet ngila ban ong ka jing thau ka jong ka jing bet ka jong ka ba poi bet tek nang ni na persha nang ni bet na shelang mat bat ulala bat nang taru ulala ban le persha ban penyap kat ru ngi kan mau kat diu yu udingiem bet hising lada amdei da ka le ase ka jing smart ka jong bo une exercise un train la jong din dei le sing unum yo abot ban le hadu kata hadu ban penyap ya using ban penyap ya dingiem komta ko hep ba bat ya piru ki khon samla ki bapet ling ba ka ne ka YouTube channel ngitip ha shapang David bat ugolaya dei ti Henry pat yo ngi klet ya ka jinghikai ka bakong santam na ka ni ka jinglong la de ngi pet ya ka ni ka jinglong ka jong David ba ko mangan suang bakat ni le sing la shong yeng mentala sau benai ngim let school ngim let class shu ni na yo ngim long shu kita ki khana ki ba smart ki ba sting la ni ki ba train ye la de ban le exercise yo le se kapor ke jengi yo ngila shu pelut no ya kapor ke jengi ha ki we pat ngila ban ong mo ki bamda ai jing mentoi than yangi dei namar ba ho nga sung thu ko menta akani ngila shong menta la sau bana ngi shu shong hayeng kum ta ka dang shu kwa ban pen kan mau yo ngi klet no ya kata yo ngi shu pelut por kai ki jongi kim bam da long mentoi than lani ki bam da ai jing ya rap than yangi yo le se yo ngi shu lap me than kum menta kum ki mobile games kum ki internet de Mas ini Mbak Heben sambil bitang PUBG tu mas. Ni PUBG li lajan band. Sakya plat memori jong kepun. Yala dipan tangkakan di crush buat Instagram. Ha? Kum tamut via pelut por hayeng ma berok ngut. Tas mis boring teh. Te kum ta te amlong ma berok ngut ma. Ho ngi dan kam ban le kai ban penja that yala di rumah. Henry pat nginum long ngen ongkom nginum long kerni than ne kini ma. Ngi di ban dan por rupat. Mas mun you kerni mas. Long nginum long ongkom no da Ktien pareng ngen ongkom no ngen long kumba ngen ongkom no ka ko Ktien long ba pila long palat te hang ta la long palat pim le shu iki pat ki kam ki badan kam ko mo ong amen ne pim pelut shu ki por ka jong phi ka kam ka badan kam ne pla shu le sip tang ba phi yo amen le ka game sa mobile shu le kai bet yang tu la long addict mo mas ma. ngila long addict ka tu ka jing le ka ni ne mo ti kan mau ka ta ngem la ban pim dei ban long kum ta mo ye phiru ki hap ki baret hoi ka dan kam yangi ka por bangin ya le kai ru Henry pat ngin ha ban nang kuman ong ye phi mane ko mong ong ye phi mane ban long ki ba smart ki ba sting ki ba le exercise ngila ban ong nang taru bat ki ba train ya la jong nginum pelut por than hakini ki Henry ha ka ju ka poru ba yo pet tang namar bengila shong yeng than kum nia menta ngila pen melian ya la dia ngim yo shu ru ho ngim la ban kiu sha ka yeng ka jong blei kan he ka jing pen melian ka jongi yo ngi poi ru ban klat ban puli ka Ktien ka jong blei pat kumjuh ru ban duai kata ka jing pen melian yang ngi kala pen melan yang ngi la ban ong mo ting yo ngi klat no ban puli ka Ktien ka jong blei ngi klat no ru ban duai ngi kan mau David udah tang unang up lang brot hanai ka jing smart ka jing sting bat ka training ka exercise ka jung ba hapeding udang lek tang ban
ban ra jing ba mi ki kini ki men ki jong u ulet tang ban ra jing ba mi kini ki men jong u pikan mau ka duty jong u ngila ban dong tu kapor ba u pa ong khilet cha kata kamadan ban ni a jing ba mi ki men han jayu hang ta kapor han hang tai kala once that kata ka jingjanjar ka bangila ban ika jingjanjar kata kapor u Daniel o David u iyo u Goliath ngila ban ong dine Kelas tul di arsendan day mas. Bagi kun Israel kin sayap lut wat ki himman ki jong u wa kata kapor le asimo kin dala rem kata tamayo ki yapru dine kata ka deka ka jingjanjar ka bawan sendat ha u David nanda kapor Henry pat u David pat namar bula don lupa kita kin ongkum no ka skills ngila ban ong ma ula don lupa kata ka training haladi ringkat bat ka bor ka U Blei ula ai ha u ula la ban let ban le besha kata kapor kata ka klemat dei ne nang taru ngina kan mau pitip em ba U David u deu kum to u deu u musician pitip em musician mot iyo Sisa sebes. Tem u David u deu nang tem nang taru u deu nang rai u shoot tem you kum to U David kum to Piano mas. yo piano siya kata kapor Utem doi tara hanta kapor ngijukan mau pitip na em kini ngi sipet am ki ai kanika kitab jong ka jingwai sam ngi siong na em dine em the book of Psalm dine em ngi siong kum no ka jingwai sam dine em ngi siong kum ta ka jingwai sam jong u David namar bale u David u yela dia u beri ubastenat bahaban rai ubastenat bahaban tem kita ki jingwai ki jing tem ki jong u ka barabor uju pelut bor be ban rai ban tem ban Iaroh ya U Blei takadau dangi pet ya ka kitab Psalm kan bun ngi juong ka kitab Psalm ka jingwai Psalm ka jingwai Psalm ka jong u David ba u David u ruai u Iaroh ya U Blei kan ma takadau ba penken mau ya pi ya kane kapor takadau ngakwa ban penken mau ya pi kane kapor ngi di ban shim kata ka jinglong ka jong u David ubadan kani ka jinglong ka smart ka sting uba train ni la jong ma tinga khot ye pi ki hap ki beret namar kata ha kani ka por ka jing shong yeng ka jungi kani ka por nginum pelut han ki wi pat ki por na ngin long ko mu David ngin kan mau ru kata ban puli ka Ktien ka jong Blei ngin kan mau ru kata ban dwai U Blei ban Iaroh ban pendom burom U Blei wala ngi don hala I jong I yeng isam I jong I ma ba pitim ne em U Blei u ong kum no U David U Blei kan u yo I ka jinglong ko jong U David bu ulong uta U David u khna u batip sngi u khna u bakongo u khna u bating U Blei hadu kata U Blei tip u ongkom no U David dadangi pet yakane ka ningkong Samuel khat lai khat sa u ongkom no U Blei u ongkom no U David u ni u bri u ba ka donot ka jong u ka balong kum ma u berkat U Blei u ong hadu kata U David ba ka donot ka jong U David ka long kat ma u kat U Blei kat kata berkat U Blei un ong U David ne ngis ngotu ba U David ulong shisha uta U Blei u bating besyapting U Blei bat ha ka jok kapor u batrain ya la dia ulang ru khna u basmat u basting u bayat du kat kum hakaman ka jong U Blei te tang kan ni ngakwa ban pen kan mau pi kan ni ka step U Blei na ka benta ka buram ka jong u amen tinga kwa ru ban ai ku Blei ya I ba hep Bat di iding deng, ibala don bengkat ru bat ngah kan ni kapor mo nganget pila isya skor ba em? Yes miss. Let's not talk ba em? Tu Yes. ngidi ban long gumno kum U David ngidi ban long gumno? Basman. Nang tabat ba? Shifting U Blei. Oh, basmat basting nang tangi di ban train ni la jong ni let's di mentama ngila shushong hayi ngila ban em no? Do exercise di ne em kanang menginyo ka mat ka bakot ka bakya ne em ngin bam ba ngin tia ba de ne em kanang ba kam tam e akani ka klam ka mengidon menta kanang bangin la ban ya da la de ya la de tang kini U Blei nanta ka buram chung amen dia nganget scam pilai shashkor bhai gitu ka jingkran bat kam tam e nganget pilai smutanat bhanai ye kitu ki parlok ki jranga ki badan lang bat nga kani kapor kini baro arngot dia kani kapor pat ngen khot ya ki kon hap ki baret ya ka bakin ai ya ka we ka chorus ka jingrai chorus ka badan lang bat ka action ngan khot ya ibami ya Iliana bandet bat ya El Hanan ha kani kapor
Dia mentapat ngin boy syakabangin penwai no ai kini ke jing syakri ke jengi nga ai ku blei ya baro ki be shim benta bat nga ha kini ke step bat nga ai ku blei ya piru baro ki bala ya pet ling ba kini ke YouTube channel ya ke jing shim benta lang ke jong pi nga nget kala long ke jing ker ku bat nga nget scam u blei ru un ker ku ya pi kat pinang he pinang san kam tam benta ba pi don ha yeng kum ne bat u blei ru unang dan ringkat bat pi bat kumjuh ru penyo kamet ke bakot ke bakia dia bat shwa kata ngakwa ban ai assignment kumbangi jule anak kapor syakapor nak kawi katayo syakawi katayo deka assignment ke jonga ha kan ni ka step kalong syapang kumbangi la ikran na do mene syapang jong no syapang jong u David bat u Goliath dei na dia ngakwa ha kan ni ka step ru ngakwa ban ai assignment ni pi ngakwa apenya draw lani penya madur mapi ya uta u Goliath ke jinghe ke jing u hadu kat no bat ya u David ke jinghe ke jing u hadu kat no ma tengah kwa pila ban sa download pin pet na ka internet pin pet kumnu ka dur le si pila ban chumut dur hi mapi ma Goliath ulong dur kumnu David ulong kumnu nei kum bangela ekran du mena te pila ban mudur kumta tengah kwa ya pi ba penya draw ya u David bat ya u Goliath ma dia bat hagani ka porpat ngakwa ngin ya pen ipat iki assignment ya ki jong kiri ki khna ki bala submit akan ya katayo Ku blei shibun sa sin ye pi baro ki kon hep kon khna na ka banta ki tu ki assignment ki jong pi ka jing trai shitom ki jong pi ka jing long la kloi ki jong pi ka jing ko ngo sneng ki jong pi ya ka ban shim banta lang bat ngi ka jing shakri ki jong ngi ni la yo iling ba ki tu ki assignment ki jong pi ka ba mi pha ki long ru ki be internet shisha do kata kata bat ki badon ye ka jing mot ru blei nang kur khu unang ai bor ye pi tingin ya poino sha ka ban penwai ka jing shakri ki jong ngi ti sha kata tu ngi nelit lang ho blei ke jingwai bangan penwai tungin ya dwai lang ke jingwai ke jong utrai ko kpa jingi u bab neng long bakhoi ke kerteng ke jong me Wan Khynnah ke jong me long kamon ke jong me ha khando kumba hab neng to ai ngi menta ke jingbam ke jongi ke bahala ke sngi to map ru ke kang ke jongi ko mangi ru mi map ke bile sngi ngi to wat dalam ngi she ke jing pen shairu henry sumar ngi na ke sngi nama jong me long Khynnah ka bor ba ka buram ru ala kata amen bat ka bawai no ka ni ke jing shakri ko pa tu isna even pelat ngi de ke jing ku ki bakan sai tam ke jong me to ai ba ke jing it ba ke jong U Blei ku pa ke jing ai ailing ba khun jong U Jesus Christ ringkat ke jing slok ke jong men sim ba khoi kini lai ke belong ha U Blei kini shang ye sa ringkat bat ni bat baro ke ba mani ke bishakri bat pendan ro me ka teng ke jong me nadu menta shu ki atta ba bam jukut ru amen